Kajengai ko belai fi baro hage kerteng ke badon bor ke ba em ke jong tra Jesus Christ. Hasha bengin ya ban ye kren ke ktien ke jong belai tuine wan hakmat jongu hage jindwai. Pa ba kurang da ke jing angu ye me go trai. Haga bangala banwan me shem ke briew jeme ke bawan she ke san jing shakri ngadwai go trai ba men pli ke khmat ke ba kendim sem jong ilang baro ke bedon hage de ke por go trai ablai don na preng jong ki wan she de ke san jing shakri ke ba sngap na yeng hage jagat rai hakalintia joki ablai don ke bedon haki kamera ke ba fair go trai dan preng jogi go trai ke bedang long ke jingai dan ben jogi ke ba khamsan ke ba rangba dan preng jogi ke shakri ke jame go trai ablai ke ba khan ke ba slang ye ke tien ke jame go trai pa ba koranga dwai ablai don preng jogi ke ba pang ke ba shitong ke ba sngap go trai nge dwai ba ke bor jimpen khia jame ke long he ke met jen ke ba pang ke ba shitong go trai ke bala sha khome ke jing pang ke ba bon rokam trai me pa ke tien gong ke trai sam sis pa anyo ban me kya go try ka tien me kan warna ke jimben kya ba janai ke met je ke pang ba shitam go try ten ke ki mau ka met kin ke mau go try dan ke shitam ki khlai ke baro ari ke khlai ngai kren ke jimben kya no try Jesus Christ dan ke so ke thar pang ke jor ke stieng ke la lat ke nya dak biang ke stieng ke kerteng ke jong Jesus Christ ke singkai ke skep ke ba kya khran ke deng Jesus Christ ba na jra ton go try ke ba kirni ke jimblin ke snio go try ablai janga ke jing auria ha ke jing kale ma ke jing jakhlia ke jing jabo go try ngapen ke no ke jing trejo soitan ke jing do ma ke kerdeng jong Jesus Christ ba na ta ke ba kirni ke jing di pin boa ke jing di balong bi ke la rong se ke met je ke la long mrau kirni ke la sho ke kin trejo ke jing khom soitan ke dia ken ha ke kerdeng Jesus melawan ban play je ke bindi je ke bla khom ban ai ke jing plai lot go try Jesus ya kan ek khanang la pen pau me Jesus mamen pen jot ma ke ji treu soitan dan ke ba pa yang pa sem go try dan ke ba khuslai ke ba not go try dan go ta ke ba ja ke ba kamalan ti go try dan ke ba dan ke dap ram dap sya go try dan go try ke ba sya slot sya be an ke kam ke jam kim don chokolat ke mai ke ji go try ablai ki du je kerman dan ke nong rep ke yang je go try ablai jong go try kim yo ban penia ke mar yang je ke try ke sya nyot go try ke sya la ben go try ablai ke la plot shibon go try han rei go try ablai kimla ban penmi syo ga bai trai bai kta ko trai kidana ka dok ka kerdo ka hiran ka jakham glanot ka sasat pa nga doai sngew ga jilen yar ki briew jame kenra snow ga jilen yar ki briew jame ko trai ke badan ka lenge jaka ten ga ji yam len yar ka ri ka nong ba ka jela ga ju trai ablai don ka jingot ki briew bala sha ban shitom try Jesus try pen impolite pen kya te thmai da ka bor ba jame ko try dan ge yo thia ko try ka jing ka noi profet ke kerteng ge jong Jesus Christ ba na Nazareth try ablai jong ta da ka bor ba ka jame ha ke kerteng ge jong Jesus Christ ba na Nazareth hallelujah amen mendang ni kren na ke babon ki phang na seng nong ri me ge jing kren jana ke kitab jung jona halor ka wei ka phang ka jingkylli ka bangi dei ban jubab ka kitab jung jona ka lano ka basao ki de khat shipho bat khatwei tu try lo ong milaisen emo yo tau ki kayon yo ba mem shim la minot lemni mem shim la pensanyo uba shimiet ulami bat shimiet uyap ngati ngam dei ban isen e ya kanenebe kata kadong ba ka ba kraw hakaba don tam shispa arpo hajar ngut ki briew kaba mot shilak arpo hajar ngut ki dan ki briew hakanong ba nenebe ki bam itu yala kakti kaman nala kakti kadiang bar shibon ke jingri ru ka kitabu jona kadigawe ni ki kitab nongïathuhlypa ka ba KUT haudak jingkylli dan sawe ke kitab ka Bible ka ba KUT haudak jingkylli bakata gade ka kitab jung Nahum lenong ba lai ka khat ka ba khat khandai ke jingkylli hakaba ngiriban jubab ngihaban jubab ka jingkylli ka ba ngihaban jubab kanigri ke jingkylli ke boblay ulakli yaw jona ujona ubake kerteng ju kamut daf lani ka lang khur lani ka paru uri ke shnong gat heper ka bjingai ko mashikanta na ke shnong Nazareth kiniki jikai na ke tradition ju ke jiu kietho bau jona ula bandai khon ju ko ke kanthai na sarapta
kabala besar yo Elijah ka por juga nem sneo bat hakaba u Elijah ula pen imbiang yo khon jongka kani gala bandai ke jing shisha ni gala bandai ke jia thu khana pateng ba langai rubo ni u Jona undi wei ni kisenran jong Elisha u bala Judon hagaduka shlem ajikai jongki khon gini thulupa ke school of prophets ya gabala sedang dau Samuel kani ke school of prophets kala jano lapen imbiang du Elijah bat kanang ya siaprang ka por jong Elisha baru Jona ula im gi snem sanchar jong sim Jeroboam baar u basanchar ka hima bashati kabala tip kum ka hima Israel kabari kanong ba jongka gade ke Samaria hagade ke por kani ka hima bashati jogri Israel ka khlan bor ba ka kiyo ba hages nem nyospa khanai phula edu snem nyospa san phula BC hapo ga jing char jung nus em kaladan ka te resurgent ka jing nang kiyo ka jing nang man ba haga bor ka jing riu spa I kumba kani ka hima ka don na ka kenjang ka ba jrong jo ka bor ka jing khlan bor jonga kay don jing kirmen kani ka hima hadin ki snem ki badum ki snem jong ka daga jingdum ka ba kala ya kendo ka jing I ri ka ka por ka don ba ki briew ki I bai ka ri Henry ko we yang pat de ki ki snem baga hima Assyria haka we yang de ki ki snem ka hima Assyria kaba khlan bor ke tu ki por ka bala pni bor ba kini ke hima kala sedang du bor kanong ba jaga Assyria ka de ka Nineveh kinong sanshar ki basni ka babman kila kiyo sanshar ka hima Assyria kinong sanshar im jong hima Assyria kini ki bolong brutal ki bolong shirkhai hadu gada gada Shagano gano gari ka jaka pa kiliban jok thma ki kem ki sim ki kho snap ki skin ki penjen jar ki pen sosat ki le ben ki kani hima kala sedang tren bor kala sedang ki kenyo kani kahima nanda shushu kinong shong shnong hang ne kila sedang senjor hakanong ba nenebe nanda shushu hagidu ki por jong Jona kaladan ru kata ka bamen ro jong ka sngi kabalon ra ka jing shepti ngi briew kata ka por ka jing bamen ro jong ka sngi nanda ki ni ki por ka ni ka nong ba nenebe ru la pen khi ki babon ki jingja ki events ki sign ki dak jingja ki balaja hagani kanong ba Nineveh barkawe ni ki sign ki dak jingja kadai ka jingwan mi uni unong elap ujana ubala sha preu dokha kala pendit pen kinyo kani ka hima Assyria kanong ba joka ka Nineveh de ki snem ba play ulo khadi Jona man le yalap she kanong ba Nineveh ni puli ka Bible ka ka jing khot ka jong blay Jona ko abanong ha ki sngi ki por menta ka perthei ke don pring ki jing ki wen ki don shibon ki sign ki events ki jingja ke dakhla ke don shibon ki jing e ka jing jar ki primenta ke don ki bri ki em pring ki jing shapting na ki jingja ka perthei ke don ki jing troin joga sanshar khadar ke don ki jing e ka babon ki liang ka perthei jing mentaro barga por ke la I nam da kiri kanong ba Nineveh kawi ke jing I kiri kala I nam da ka jing bishar ka jong blai
namar hangi ke gesim ke mamane ke shirkhai ke runar ublay khot yo jona ban yalap kadang ke jing khot ke jong ublay yo jana ban yalap shagani ke nongba agari sngi jong ni mentaro ke jing khot ke jong ublay ke babon ke briew ke jing khot shaka jingkylabamut ke jing khot shaka jinget yo jisu ke jing khot ban shakari utrai ke jing khot ban yalap ke gospel ke jing utrai jisu Christ ke belong tang maka ke jing kerman ujana ole yo snow ke jing khot Henry ula pet no ne ke jing khot ke jong ublay dai ba plut lena e ke jing don jing em siu bai liang ban pet she tarshish ula kiu liang na Joppa ban pet she tarshish she Europe ning ba ke durio Mediterranean Sea ula kem liang dan ne preng jong pi ki bo blay ula khot pi pet ne ke jing khot ke jong ublay pi pen serai ke por ke jing don jing em pi pet ne ke jing khot ke jong ublay pi la pelut kai ke por utrai khot agre ke si benta wat pen serai ke por wat pelena e ke por ke jing don jing em sha skor ke jing khot jong utrai ujona hari mula kem liang ula yo thia agaliang bar ke eriong ke jor ke la be persha ke agaliang la don ke jing ki eriong ke jor ke duriao ujana pring ke eriong ula yo thia dan ki eriong ke jor ke perthai manta ke eriong ke bonja ke be persha ke perthai ki duriao je ki jebre ke balik ki namar ki jingki eriong ke bonja don ke eriong balapan ki ke san hima sima ke political storm ke lapan ki ke jeben reo kadang ke economical storm ke eriong ke bakta ke yo ko lapan ki ke jeben reo ke perthai ki eriong jingkala ki eriong ki babon ki babe pen ki wen pen kinyo ha ke perthai don ki bayam ki belinyar ki shepti ki yam ki linyar ma ki eriong ke jekendo jona pring jongre ke eriong yo thea baro ke la ya duai Henry uni ubolong ka daw jong ke eriong yo thea lengai ki riuliang ki ong memot ayu konong thea memot ayu konong thea ki jat duai sho blai jome kani gam de ke por ban yo thea kani kam de ke por bangen yo thea shagan o ai ne ke perthai ki jat ne ke ba yo thea mi ne ke ba ya Christian penshai kami ke lanang dia no sibon ke sila nang jan ngin bret no ke jingle je ke jingdom ngin ki ngi ke jingking atiar jong ke jing shai bakilawa ne ke daw balai ke ki eriong ki shem khadu ba ke dai ke daw jung chona bagila klip tokit ye unang no one shonon let bagila lap ulai thu ka daw ba ro ba dai na ka daw bu phet mu ne ka jing khot jong balai ki kendu jing e lang don ki long yeng ye kendu jing e ki melang salang ki kendu jing e ki don ki eriong di namarba don ki bri ba phet ne ka jing khot jong balai ki wen ka yeng ka sem krumar namar don pring bi phet ne ka jing khot balai khawra jing e ka jim chong pi khawra jing e ka yeng ka sem jabi ke snong ka thau ka rai ki la ka ma jing e namar ma pi ki jona pi phet ne ka jing khot jong balai pi long ka dal jong ka jing ki eriong pai khamat show balai dan yar show try ujona an balalap usim ben mane ka rai ke baba kala ka jing sim rai ke baba kala pa baret ben mani lidi siko duriau ke bajelium don sibon ke bashimi ki rai ke baba kala ki rai bam jakhlut kumbong ketin khasi jangi klem da prakhat klem da pensiong nong rem pensiong nia don ka jing simrai ke bakirki kringa sigi ong bam je khlut ke bale kirki ka nono ka kam le kirki sabab be kala hadin shaban simi ki rai lagi long ki rai ke berit ke bakrao dwai show blai what ek counseling ke just lock ke briew ke jong blai in the multitude of counselors there is safety what ngala nang la start what ngala kam start mangai pai me
la kham start kham sempang manga ngadon sibur ke jingtip kham start manga bagi di pastor ki diga ngalap isedon ki bala kham ken suken jaman sim mania hala ke jong di hala ke jogaman udan wis im ubahden ki wan wat jerap wan wani kendu ki patba ka jing sensar jing im ka bible man kham pen sting ki khajana hakahima sensar jo wong sawan nganda ngan sayat ku ipi hadin kendat sengi ulum kirang ba arangsan tuat jumba daki kirang ba arangsan ki bala jerap yukpa jo ka jing sensar ki ong di ban pensting di ban yarap di ban sengap ka sur ni patba hadin tandala mi kita kirurang ba arangsan ukhat ki para samla kebiasaan reta baru ki ajimut nak batenge ukpa jeme ule ko meni me nak khamtenge andigi wana kes kendiat sengi usim da karai ki ajimut kini ki para ber kat reta wat ya tang bat ki ber kat reta wat ki briew ke jong belai wat ki briew ke bala you in kong ke sengi benai ki bala rangba ki bala I rangba ki bala don sibun experience ke jing perkhat ke GE in the multitude of counselor ka jipun kita perkhat no anji slok ka jing sangai ka safety ka security wat simrai kirki tangu sha ajimut ki lok jatang ba su dei so shemen sim so start so nang ngai yo try ka don bara wat chania ala ka jing start sem phang la jong ngim de ban ngai tham tang ke ji ruma ike ke ji ke jing song tho kyllabamut ke ji posneo ke ji to pa ke ki sidon ki bru ki ngai ki posneo ruma rutit ujona ula shimi ki rai ke babakala ula pha iban bread ha ka duriao ani aingo yo play wara prengen ke ji shim rai ke babakala ublai thau kala ban platim ula khre u do khaw bahe ban ngo yo jona ba u do khaw la ngo yo jona ba apo do khaw u jona u experience ke mini hell ke du jok red kadang ke jing khlot kadang ke jing terha ula sheptin ula yam ula doi ula kyllabamut ula dan nak po do kha kadon ke jing kyllabamut jong jana ukular ke jing kular ke rut khmai borong trying and siur ki kular ke jamai ngan siu ki kular hamit rai hani ke jing doi ke jing kyllabamut jong jana ala nong ba ar tiu try ula krenu do kha bon prieno yu jona ringkeu udo kha ula pli ula prieno yu jona sharingkeu lesi kidan ki bri ke bedan na kanong ba ni debe kibe yo I dari mentala ya sendur lalong viral la sapriang khobor kinan gibi I nang tayo janau mikersan no dokha bab he la priso do duriao kibri kala shapti kin mau ki bro ki trei ban penba ki trei ban penba ublai ule ko mam khini ka yom joga jimpam tip entau hukum ki bri keleng bakin kyllabamut ujana kyllabamut akpo do kha dan pring jipi dan ke jingthi apang kedi ke pot pin kyllabamut bros kita boleh ula keren men ba bidang syai dan klan pim tre ban kyllabamut menta hantu pidan hospital haye kyllabamut na pai khamat sio blai pidan akpo do kha joga jing jing jenjan kahiran ka dabram dabsha ka lanot ka khim khat amdan jingkermen shu yam linyar sio blai la da pim kyllabamut pin jot no utrayum parwan yesha aslam bar phi nama umman yenu ban jotno ani ba baro kin poisa ke jing kyllabamut u yesha aslam bar phi wai kala ekapor ba phin kyllabamut namar ke hima ke beneng kala jan iya no kan tiga berim phai sho oblai yang jot na to ke jaga phi don kom kon sorong auria phai sho oblai khot kar pa ke teng jisu hading ke jing kyllabamut
hakapo do khau pre ka jing pa jong blai. Hallelujah. Kinmau kinong Assyria kanong ba Nineveh kini ki brig badon hang ne ki mani blai. Yo dagon fish god. Kinong Assyria ki mani blai yo dagon fish god. Ulay dokha. Ulay dokha. Ujana ada ke jingkala ka bamot dokha ula pri. Ba ulay banyanap sa kanong ba Nineveh. Sa salpus ni ulay sa penjot ko kanong ba Nineveh. Bat ka khubor kala sa priang kanong ba Nineveh ka poisilus iem. Baka ka kyllabamut ay kidepay bika jain kaan, ka jain berni. Ladus iem. Padba pay karbaro kyllabamut ki yam ki pais oblay. Kyllabamut ki yam ki pais oblay. Ujana wang sa saupos ni. Ublay yung sa penjot ikadika nong ba. Kulam kot siya ka kyllabamut. Ray siya to. Yagada ka khubor. Upen manani ke khubor. Ujana ula sedang bandrung si kanong ba si silenti. Ula perta sa sapus ngi. Ya kanong ba Nineveh on penkalan. Tiki nong Nineveh kila ngit yo blay. Kila penmana ka jing sa jingit. Kila pelong. Kila pong ni ke jan berni. Nadu ba kraw tam jigi. Nadu ba rit tam jigi. Ka jing bana ka la pois rus iem. Ka jelap. Ka jingkyllypa jong jona sa sapus ngi ba. Belai sa penjak kanong ba Nineveh ka klem urlong satya. Ka klem urlong satya. Dari ki por mentalo ong yo jona nongïathuhlypa balam leya. Ka klem urlong sa sabusi. Kadaw kalong namar kanong ba Nineveh kala kyllabamut. Ublay du ba kyllabamut na gajing pensaniyo. Sa gawin ihang ne, ujona hari ka jelap jo andala kyllabamut kanong ba Nineveh. Ujona du nangyalap bakim jimut. Narrow-minded preacher. Angry prophet. Nangyalap uba bitar. Ula bitar ula sosi na maka kyllabamut kanong ba Nineveh. Balay menengkong ujona umtira yalap ro. Namar kwa bakin kyllabamut. Ukwa bakin jot kinong Nineveh. Ukwa bakin jot. Pitim na em. Kanong ba Nineveh. Mentala tip eka kum ke musul. Karika slim trekam juk dili ano ISIS sakit ki por dan klan kini ki ISIS. Ki ISIS kini ki runar. Ki bakwa ban pen KM ni to jing sosial Assyria. Kilong brutal mekiru kilong sirhay. Aka po jig ISIS kila penjot yomot jong jona musul. Kabri kanong ba Nineveh handai. Ujana kwa ba kanong ba Nineveh kan kyllabamut. Teraw menengkong klentre aliyanap. Ukmila no kan orlong no ka kyllabamut jo. Si Sngewsih ar Sngewsih lai Sngewsih hendrei. Klem orlong. Kani kanong ba Nineveh klem bishar ublay klem penjot. Sngewsih tang ujam. Ula bitar yo blay uni jona hakata ka por umi uto jingtong kikayon u badai uken jingtong bapor wa jingtngen yo jona hapen ka jing shit u jona usngo ba sipang uyap no u jona usngo si bu yap uto ken jingtong kikayon u ba jingtngen yo hapen ka jing shit u blay ong mele abha ba me bitar yo ni kikayon bu yap ter khong ho yan abha ke baru beliau song. Beliau loang hatu mele abha ba mi bitar na manu kikayon. Wang ale abha kay mga bitar hadu jin ka jingyam. Utray ang melale. Mila isin ay mo kikayon yu ba mem shimla minot shumi wa jing tingen me. Me khlem pensan simit umi uyap no. Ngangam day ban isin ay ganong ba Nineveh. Kabadan silak arpo janu ki briew. Hatu ngam isin ay ganong ba ublay juga jing i ka isin ay ublay juga jingma. Lago blay ula ikata-kata ka pertay ula IT no ilo khon pala khamare bu ay ru bangay u enam jot su and reunio ay ga jingem ka babam jukot
Jisu lami daga jaga dua ulai ipat ba ulah Sngewsih ta jaki. Ulai kai ulah pen kiak ba pang ulai alap ke gospel. Habu ipat ba Sngewsih wang sikisinan dua isu try ke jingot ke berli ke dong try ke kena dua isu try phana ke dong try ke jingot. Ke blai u sin ke men se ke ba kodor. Ke lenial kiam ke sentut ke jingjot. Bun singi ngi kwa ba ka perthaikan jot. Ublay umman bagi musim kan jot na uyai sa aslam ba pi. Uni jona. Uni nongela uba idri jet ben reo. Ui elege jungari ukwa bagi nong sun kin jot. Na pringjingi id kari ke jet ben reo. Henry kin ma bagi kim sig jet ben reo ke di bo bleu latha umman begin jot na. Ujona du nongela uba ubam tre ban ne yalap upet ne gajin khat jong blai. He was a reluctant preacher wakantat ubam tre ujona udin ngalap ubale bam saleh uyo thia prenki eriong ujona hadingi i ule yalap Bat ngi iru budi unang ngelap u prophet u babitar pat. Ya oblay. Sngewsih boblay penjat ikanong ba nenebe. Nga kabadong ngi im hin gisingi ki por. Jong ga jing pendep ye ga jeto lupa. Haus nembel ino. Banay no opera kadong ga jeseng. Kabalabu nga ban kren. Halor kata ga jing kijat ne ka bayo athya. Nga kren ini ko khubor. Mga peni. Ngong pek siya bandrung sa ajar busan. Pek nagapong siya juga jito lupa way. Pek perman bahari Israel kanong ba Jerusalem. Barkamtam hulu moraya. Peni ki kubor kinmi ba. Namar kanon ka jimere estet. Banyo sinano ka temple hulu moraya. Digi jiu gilapan kere ba. Kani ke baji juga jito lupa kati estet. Kabar ngong pek sinam ajar busan. Kebenta juga Amerika. Hakabanang penstet susu eka jito lupa juga Bible. Boros kata senengi perkhat baka Amerika kamdan ke jito lupa ke Bible. Ka Amerika ka don ke benta ka khraba ka ban pendep stet eka jito lupa juga Bible. Ninang yu isu su. Panang accelerate eka jito lupa juga Bible. Deka jinglam kmat juga di Amerika. But ong pek perman ro kane. Baka global cry ka jing yam lanyar ka paray peace security kan sawa jam. Hakini ki nyautan lagi banai ka jing suk ka jing scam peace security peace prosperity ka sawa jam naikin ong sensyad bara. Menta hawni banai ban sawan ka seran ka jalang United Nation. Nakam ka peace and security. Kila don siben ke jalang. Hakini ki po gibli no. Rekat nang perta ke peace security. Ang pai kini ke jingja ke pertai. Ke jingle kitma. Kinang sapriang kanang jor ke jele. Ke konflik apa ke jet benreo. Ke violence. Ethnic violence kitma kanang jor ke pertai. Ngenang ii. Ba ngenang ii sesungong sakawai kebesan. Ya ke jingkta ke yo ke kot. Economically kibirikan syakta ke pertai. Kahiran ke jingkiu dor. Ke jing ke yo ke kot kan ja ke pertai. Bat sakawai ngong nang pek perman baunu snem ada jabusan. Ke jing sim jaka jong ke teknologi ke artificial intelligence. Ke jing start thau nang sha. Ke jing roi step juga jing start. Ke jing terekam kidak jing kain bari KUT number. Ke digital world, ke surveillance society, ke emlang salang, ke ba syapit to syabuddin ke ba mlai ki ki beri menta. Baru ki beri menta ki dona ke surveillance ki teknologi. Amerika menta ki pen kre kata ka golden dome. Ke kenja teknologi ke benda na kita ki missile ki rocket kini kita Henry kata ka day kawan penhap ki beri ke surveillance. Kaba kinam like ki show kindan hapo kajing syapit to syabuddin. Kajing terekam juga teknologi. Ha ka pertai. Kajing penterekam kidak jingken.
number beri ki KUT kahab bahaban scan nanda ki wipat ke jing roy juga ni ke jing start perthai kamara jimentoi ke start trekam henry ke jing riam ke jing mar ke don sibun hadu kata-kata ngagini ki sngi ki por namar ngadon ke jing sha riam sha ngat akini ki jing start perthai ke planga ban thi ke kot ka ba lai kerteng ni ke kot jong ki start technology ke ber ben kat ne kata ke kot ke kerteng kata ke jingma ke ba ap hadin kata ke jingma ke ba ap hadin future crime ki kam baman hagi si bansawan kata la tho la bun sem de ke kot la revise ga ke future crime ke crime ne ba ke technology mentam di shu ke future crime kari ke kam baman ke ba le mentah lahat iki babun begini ke teknologi bagi ustad join ke juk menta ki om mentau briew la hackable animal umrat balaban hak ya kamet jul aban hak ke teknologi ke berung kamet jul briew kata dia mama ke basir khai ke jiksat perthai Kawara jingkylku wara jimantoi dan sibon ke jing riam hangta. Ubriun ai ke jing Simon sim yangi. Kapor ke ya ka yom gidan. Kani kadai ka ba ngakren ne ke jesem pa ngakren du jona pe usam arajan arusan. Mentalah nyu toli ki banang la khliap ni yu ine me kata. Ngong sa kawai pe ne kawai ka jing tre kam jong. Ki remnants ki sa sembai jong try ki hot joka balang ka metre kam jong kris. Upor haka siti ga jung usi ki banget ka balang Ephesus lan man kong khandai sipo wang haka jing dap biang ki ya trekam jong blai baro an lumlang ki baro hapeng khando how Christ Jesus hada ka fullness jung the dispensation haka jing dap biang ka ya trekam jong blai an lumlang ki baro how Christ upor ka siti ki banget balang Galatia no malai wang ngaku monok sa bending tho ni ka siti shapi ki prabangai Lada pilih Sngewsih pangkata ke jing penia juga jing ai ke dispensation. Kena ke kentin ke jing penia juga jing ai. Ke kentin jing penia na ke kentin gri oikonomia. Oikonomia la translate administration. Kalau company jam. Kadai ke kentin berpenangkam ka sensar khadar ke administration. Lada pilih Sngewsih ke administration of grace. Ke oikonomia. Kalau company kam juga jing ai. Dispensation kaya terekam juga jengayai. Management of household affairs ker kompeni kami yang kamsem. Oversight bakom terterde ke jimut ke kentian ekonomia ke jimpenia dan sibun ke jimut hangne kini ke kentian nanta stewardship kerkom steward kerkom long manager kerkom penyak ki kam ke jam. Lada pilih Sngewsih pangkata ke jing peniat. Kabala buri mensua ke mystery ke jimayan la buri. Hakabaki nongïathuhlypa ki sim ki kuaban yoi ke ni ke ayom ke dispensation ke ekonomia. Henry mentala penpau. Hakin nongïathuhlypa bagi prophets. Hakin nongïathuhlypa bagi apostle ongopol. Puli daladi Galatia. Puli daladi ke city ke Ephesus city Kolosai kani ke jimbori ke jimayan kadang ke jimbori ke mystery ke jimayan ke ba wa apostle Paul ba ki ke apostle ki yo ke jingpen pa jong men sim kho joblai ki ye tho ke ni ke jimayan juga jimpen ya kam Paul wang akani ke jimpen ya kam ko ekonomia ke jimpen ya pen ya kam jong ke jingai kumnu wang la ai ga ke ya kan ke jingai Ephesus leno malar ke benyo la ai ga ke ni ka jingai la peloinga unong peniat kat kum ke jingai juga jingai la peloinga administrator ban peniat ya kan ka ya trekam ke briew jong oblai ke sekri jong utrai ka balang ke yeng trekam jong oblai kadai ke administrative house ke yang trekam kabangin peniat ban administer ke kam ke jong oblai ke sekri ke jong oblai
Kini ki minister. Ka balang kalongkum ka Senate, kalongkum ka Assembly, kalongkum ka Parliament. Kalongkum ka Neset hari Israel ka yin trekam. Ki syakri joblay kini ki minister. Na preng jobi pila KUT-APPHIRA pila anget pidi ki banget eu Jisu. Kambiang tang ba pilong ki banget. Jisu ang digi jug bala anget eu lar pilong ki. Pihaine katin juga pilong ki senran. Naga jilong banget syaka jilong senran. Jilong senran ba syahi kai ka sekolah ka jong Jisu. Naga jilong senran ki kalalong ki co-workers ki nang trailang. Naga jilong ki nang trailang ki kiu banong ki syakri ki barong ki ministry ki ba per. Ban ya trailang. Haka kam ki jong blai. Haki office ki ba per. Banang ka teamwork ka dia trailang haka longi ka jong blai. Kani ka yeng sensar ka jong blai. Ban administer kani ka ya trekam. Naga jingai ai. Klem ka jingai ai nginom long ai satya. Ka jingai ai ka jong try. Upol wang I am what I am by the grace of God. What plan ai kani ka ya juga jingai ai wang upol. Ka jing syakri baro aka hima jong blai haka longi jong try ka balang ka dir ka jingai ai. Trangim don hok ban sarong. Badi na kadao ka jingla ka jing tibet ka junga. Kat bangin ang iya ka jing sngorit beliau nang asibun ka jingai ai. Parangila sarong. Bau beliau la penan kam ketika dak juga jing ma. Ka jing sngorit kalong ka badan kam ban yo sibun ka jingai ai. Karang bangila banang penyat ikini ka ekonomi ka administration ka jongo blai. Hakani ka ya trekam. Kani ka administration kani ko ekonomi a job lengi don kam ni ka jingai ai sibon na magade ka ya jo ka jingai ai daga jingai ai ka jongo trai. Oh hallelujah. Ka jingai ai ka de dosbo ba pin roi ha ka jingim bagabar kumlungin administer ngin panya ni ka kam daga jingpen pa umun sim ko jom Jisu ang nang sibon ki ban ya kren pi pala sha no an musim sa pen pa sa reveal ka jingpen pa ngi dan kam ka revelation knowledge ka jingtip daga jingpen pa umun sim ko jongo blai. Dan na preng tu pidan ka knowledge ka jingtip na ka jingpuli ka jingtip de ka khli pi learn pi yo pi puli pi yo sibon ka jingtip ka de ka jingwan ka jingpuli ka jongfi Henry ka jing start ka de ka jing ai ka jong sima ko jublai ka jing start ka de na oblai na lor ka jingtip ngidan kam ka jing start blai ngidan kam ru ka jing shempang oh hallelujah upol ang ka to Galatia ka shiti ka episode balai kasih tiga episode balai wang. Kanang banyo ban pentip mentada ka balang ya ka jing start ka babon sertap ka jong oblay. Ringkat lang kum gid khot jaga balang. Ban pentip ka jing start ka babon sertap ka jong oblay. Da ka balang ka jong utray. Oblay ko ban ai ka jing start. Sya ka balang ka better ka mukres sapi sanga. Omtang ka jing IA. Omtang ka jing penpao sa ka jing start. Ka jing start ka jong oblay ka jing start ba kanji masih ni dan kam ya ka jing start blay ni kasi ba kado lada uno duna ka jing start pa na utray oblay ko ban pelong yang abat piki break ba start ka ba sempang ya ka por ka ya ka ayam ka bangi don ban so tho ya ka ikini ka singi ka ba kado ka eschatology ka jing police ba ki por ka ba quote ka bible prophecy ka ayam ka por ka bangi don khaitan mga wanong utray Jisu. Oblay ko ban ai ka jing start ka jing ai ka jing penpao umat sima ko ka jing chong apat chong pi ka jingkylli bang haban jubab hakamat jong oblay usok hiam de ki men sing ba kordor kanigre ka por ka ya bangin tei ka balang ga bet trekam jo kris ka kaniga yeng trekam ga jong oblay ban administer ban peniat daga jingai ai daga jing start daga jing pen pao man sima coach ban ya trailang kum gid khat ka met trekam jo kris ba ka met trekam jo kris ka yeng trekam jo blai kan peniar pur sam jing hima jong oblay ha ka ne ka prathai ban pendet ga mission jo ka baneng utrau na ka jingai ka jing start ka jing pen slay ka jing pen pao man sima coach ngem gi si jo ka jing pendet set ngidang don sibon ban ya kren ha ka don jingai ka don ka jing sibon ki ba slay ki jingja ka prathai dry kersan jing dry na kam da jingi bengela ban pendet ka jing khot jong try kar kum ka jing ai ka jong try oh hallelujah ngadon sibon ka donot ngadon sibon ki khubor ban ya kren
Hallelujah. Ka Bible ka ktien jo blai ka dei ba shisha. Ngam ka ktien jo blai. Puli ka ktien jo blai ka jisha yo semo ko pin so tro. Pinang yo jisha ji pa. Try nga anyu ye me go try. A blai junga. A blai junga ngadang don sibun ki bani keren go try. A blai junga. Ngala keren kelum lang go try de ka pin sondrim ne ka kitab jong jana. Ko try ka jing khot ka jome. Inam pet ne ka jing khot jome. Nginem perserai ka por ka jing don jing em ka jing ida ka pet ne ka jing khot jome. Ko try nginem yo thia apren gi eryong a blai ba jamba. Nginem shimi gi rai ka ba khala ban jit ban suicide ban paniap ko try yale. Ban no yap ele de ko try. Ban jit a blai ki linti ki ba khala ko try. Ki extreme steps nginem shim ko try nginem shim rai ba khala. Try lagi la shim rai ba khala ngin kyllabamut ki pe ba jang khan ko try. Abling pen ko ongo ka jing khot jame ko try. Ngin Umlong ki nangyalap ki shakri jble ki ba khim jimot ko try. Ki ba bitar ko try. Ablay jang ha. Ablay jang dong ki ba dap ka jing e ka jisen e ko try. Ki ban pet ki mersigo do ki khmat juga jing e ka jisen e ko try. Ban yalap e gospel ban dwai nam de ki jet ben rio. Ban pendet e ki mission jang ka pan go try. Memman ba ko ki mersim kan jot no ani me ko aba baro ki ni jing pan em ko try. Mayay sya slam de gimen sige bakor ko try. Abalay mirang ay kalat ban KUT-APPHIRA try. Abalay pen em gibabur gimen sim try pen yang ka metrika mo jame. Ka balang he ka ji jola ko ke je try lang ko try. Kenrat nya angi ba masno ka jindo angi do ay ka jingat ya ka kerteng of Jesus Christ. Khon cha abalay. Amen. Utrain kir kui pi barok nyen say syam ko pa ka por. Kersan jindo ay bingila ban. Yo ka por ka ba kolay ban kren ki khubor ki babon ka bangidi ban kren. Haka kerteng of Jesus. Amen.